Teng teng phi ju pynkmen, teng teng phi ju pyndom ruh keiñ ïa nga, hynrei nga pat nga tip dei na ka daw ba phi ïeit ïa nga. Teng teng phi ju pynkmen, teng teng phi ju pyndom ruh keiñ ïa nga. To khublei shibun ma rangbah, ngi baroh shi katta ngi shu ïohi tang ka YouTube ba phi rwai, to jingrwai da jingkmen. Te ma rangbah phi ïathuh lem ïa ngi to ka jingrwai da jingkmen ka la poi katno view eh? Mynta la. Haduh mynta ka dang poi 4,60,000 tam ngi. Hynriew sngi mo? Hynriew sngi. Kato ka jingrwai da jingkmen phi shad mano ka jingrwai? Bad i Meda, Meda Basaiawmoit. Meda Basaiawmoit mo? Te phi ka dei nyngkong eh phi shad ïa ka jingrwai kyrteng mano ba rwai ïa ka jingrwai? I Banroi Langstieh. I Banroi Langstieh. Bad itu i Phiba Kurbah. So. Nyngkong eh phi shad ïa ka jingrwai bad Shirlin mo ka jingrwai? Pha jong i Banroi. Jong i Banroi, first bad Shirlin. Hangno ba phi shong kato. Hangno ba phi sah. Ba ngan tip nga da kwah. Sngewtynnat. Te ma rangbah mynta kane ka jingrwai da jingkmen. Ka balei phi shna ïa kane ka jingrwai da jingkmen? Kumno phi ak kane ka jingrwai da jingkmen? Kumno u nongshna ïa kane ka jingrwai da jingkmen? Kaei ka jingmut? Ka jingmut hi te i mat ka dei kane ka da jingkmen namar ba ki nongrwai ki rwai. Ka dei beit lyngba ka jingpyni jingkmen u actor. Hooid. Khmat ka actress lane ka dei ka jingpropose. Mo ka jingphah kali te. Te kane ka jingrwai teng teng kumno te jingrwai to, to rwai se rwai lang mo. Teng teng phi ju pynkmen, teng teng phi ju pyndom ruh keiñ ïa nga, hynrei nga pat nga tip dei na ka daw ba phi ïeit ïa nga. Sngewtynnat. Teng teng, teng teng phi ju pynskuiñ, to ruh sbang. Oh, teng teng phi ju pynskuiñ, teng teng phi ju pynshrai ruh keiñ ïa nga, hynrei nga pat nga tip dei na ka daw ba phi khroh ïa nga. To. Sngewtynnat. Phi ruh phi nang ha ban rwai mo? Nga shu ju rwai re nga. Shu rwai ha ïing. Shu rwai pyrthuh mynta ïa ki nongrwai hi te ban rwai mari ban ju rwai re. Itu ba shoot ba Elvis mo, ju rwai. Elvis Thabah hooid. Ka bang ha tu jingrwai balei phim pynlait ne pyrtlang, balei phi lait mynta January? Ka dei ka jing namar phi la bun briew. Te ha ki tu ki por November, December ki ma lait lut re. Hooid. Te ta ka daw. Ïa pynlait ruh ban dei ba nyngkong. Ki bun bha ki nongshad sait ruh itynnat bha tu jaka ruh. Ka bun. Bollywood ha ki. Ïa. Katu ka dei ha Umbir. Ha Ri Bhoi. Best bha. Te kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai ka jong phi, phi lak bad Meda, phi long kumno phi shad bad Meda hangto? Ha? Phi shad bad Meda hangto i long kumno, i biang i Meda? Oh, Meda te tip top palat shad. I trim palat. Long ma. Nga tam da nang shad kata, ta ngam nang hira te ba long ki la ïa hikai te long shu pynbud step mulu mala mala. I Meda tu ka por i phong sti saw, phi batai mano ba phong sti saw phuh ha ba Meda? Ki director hi. Ki costume design hi baroh, ki riam ki beit ki baroh khoit ki director hi. Ngi ba shu ak, shu ak. Kano sngi ak tu? Tu shi sngi shi miet beit. Oh, shi sngi shi miet beit. Oh, ni sngewtynnat. Te kane ka film balei phi khot ïa Meda, balei phim khot shuh Sherlyn? Kane jingrwai. Ha. Kawei te ka dei la ki, nga trai ki trai hi, mar ba phi nga ruh nga shu dei mynta tu, ym dei trai. Te ki trai hi kan ki la ïa pynbeit. Ban ïa match da kata ka jingrwai da ita, da kata ka jingrwai da ita. Te lehse ki dang ïa hap ïa nga ban ak da ka, bad i Meda trai. Dang don biang jingrwai ba phin nang khreh ban ak biang? Oh, dang don, mynta sa ar tylli lai tylli eh. Jong i Bah Bin, i Banroi hi ne, da kiwei? Em, jong i Banroi dang don hi kawei ïa nga te. Don hi ki paralok na Bhoi ruh. Ba phin ak ha. Te sngewtynnat ma rangbah ïa ka sap ka jong phi te. Te mynta ngin shu kren khyndiat ïa ka film jong phi mar phi ong ba phin ak film shukor. Ha. Te ka film shukor lano kan pyni, phi ruh phi ak lang ka film shukor? Ha, ngi ak ha. 9 tarik nga trai ban pyni ha Bijou Cinema. Hooid. Ka por mynta 11:30, 2 baje, 5 bad ba 7 baje. Phi ak kum ei hang? Nga ak kum u supporting actor. Bad Bah Sam. Para jong Bah Sam. Para Bah Sam. Kumba hangne ka shukor phim don jingrwai? Phi shu ak? Ngam don re. Mar nga dei supporting kata ka. Te sngewtynnat ma rangbah ïa ka khubor ka jong phi te. Nga shu kwah ban tip ma phi balei ki paidbah ki kyrshan bha ïa phi. Lada dei ha YouTube ruh ne, lada dei YouTube jingrwai ne, YouTube short film ruh ne. Phi don sap kumno? Ki paidbah ki kyrshan bha ïa phi. Phi sngewthuh kumno ïa lade? Nga ruh ngam sngewthuh bha ïa lade, ka dei beit ba tip ngam tip shuh, paidbah ki ïeit ki sngewtynnat namar ba ma. Long kawei long ngi lah ban pynkmen ïa ki paidbah te. Hooid. Pynsngewtynnat. Kata hi. Nga ruh shu peit bha ki short film jong phi te da, nga sngewtynnat ban ïoh ïa phi. Phi bit palat te da. Phi bit palat ban pynkhih te khmut khmat te da long. Shu long hi. Te mynta phi dang bteng em ki short film jong phi? Hooid, dang bteng sir. Dang bteng. Te Bah Iban Roy pat i ong kumno ïa phi? Kumno phi ïakynduh bad Bah Iban Roy? Ban shad ïa ki jingrwai jong phi naduh bad Shirlin haduh bad Meda. Phi itu mynshuwa, shuwa ban khot ïa nga i la wad actor shuwa. Nga tharai mo ki la ïakren hi bad kine, bad kiwei kiwei ki actor ruh. Te i sa phone ïa nga. Te i ong ïa nga phi treh mynta mynta. Te i ong phi ïarap lem ïa nga ba nga dang sdang ki jingrwai, dang sdang YouTube channel. Te nga ruh nga shu don tang ka mynsiem ba ïa sngewsynei. Te nga ong, to, okay to, ïa ong Bah Deng te to mo. Oh, biang Bah Deng to, ngan sa wan. Sa wan te to la send jingrwai, to ngi la shoot ïa kata bad Shirlin. Te next part nga tharai nga nang mut i la jied da iwei actor mo ban shad, mar nga tang nang shad. Em, i ong em, ap ïa phi mar ba, ap ïa phi. Te nga pat nga long, nga pdiang beit te. Nga pdiang beit da ki tyrwa kano kano ruh. Shim hi ka ïa ta ka rai. Sa khyndiat ka da jingkmen, kaei ka jingmut da jingkmen? Ka khlem ïoh kylli mynne. Da jingkmen ka thew beit ïa baroh kiba don bynta kato ka music video lane khamtam eh ïa ki actor actress. Khamtam eh shijur. Ba shijur. Da jingkmen ngin im ha pyrthei. Da jingkmen ngin ïa mo, ngin ïa bteng ïa ka jingïeit. Bteng ïa ka jingïeit. Da ka jingkmen ngan propose, da jingkmen, da jingkmen. Kalau hai taidur kayaknya. Taidur mo. Te kitbok ba kane ka jingrwai jong phi kan dang pynshongshit ha ka Valentine's Day. To, kyrmen kata hi. Republic Day la shai lei la Republic. Republic Day ruh kan shongshit bha na. Te khublei shibun Marangbah, nga sngewthuh ba phi la khriat bha mynta. Okay, khriat slang. Muffler ruh mo. To kitbok ba ka film jong phi Nosib ruh mo, phi ong? Hooid, hooid, Nosib. Nosib ruh la jan. La jan, ha. To kitbok, na ka jong ngi ruh kitbok ïa phi ba ka Nosib ruh kan ïaid bha ha Bijou Cinema. Khublei sir mo. Phin sa long wei u mo, u star ne u khlur. Kyrmen kata hi. Jingbriew jong ngi. Lyngba ka jingkyrshan jong ki paidbah. Kata ruh kan dei kawei hi. Ki paidbah hi, da kyrshan paidbah te poi ra. Khublei shibun Marangbah. Te khublei.